Kibadan kam kin phone hauni number pra art san pranot ar nyo sao pra art san pranot ar nyo sao Nishna bet kita wai ki balong herbal bet ki bam dan side effect re bam dan jing kata re ki ba phila ban shania ai ngo yu play le la ashbon pha ki sap yanga bang shna ki jai da wai ki ba per nga ai ko purom shu play ane le ban shna hi ki da wai ki ba phia request dak bangan pan bor na play ken te play ke jing sum nya ban kur kui pi baro ye roi trai